Ka IIM Shillong ka la pynlong ïa ka symposia halor kumno ban kham pynsuk ïa ka ïaid ka ïeng ha nongbah Shillong hynnin ka sngi. Bad ïa kane ka program la plie pyrda da u Chief Justice jong ka High Court ka Meghalaya, u Justice Sanjib Banerjee. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Banerjee u la ong ba ha ki saw san snem ba la lah, ka nongbah Shillong ka la kham roi bad ki don bun ki jingeh kiba la hap ban pynbeit. U la ong ba ïa ki jingtei dei ban tei da ka sorkar pdeng, hynrei ban pynneh pynsah pat dei ban leh da ki tnat ka sorkar jylla. U Chief Secretary ka jylla Meghalaya, u Bah D P Wahlang, u la ong ba ka leit ka wan ka long kawei na ki jingeh ha ki sor ba don ha ki ri lum, kum ka nongbah Shillong, na ka daw jong ka jingbym don ki surok kiba lah ban pynïasoh na kawei ka jaka sha kawei pat, kaba pynlong ban pynkhapngiah ïa ki surok ïaid kali. IIM Shillong has done the country proud. In addition, foremost, thank you to IIM Shillong for organizing this very important symposium on improving mobility in Shillong. It is the need of the hour, and I would especially like to place on record our gratitude and thanks to the Honorable Chief Justice for gracing this occasion as the chief guest in today's inaugural function. We have been discussing in the corridors of the Secretariat for a long, long time on the problem of traffic management in Shillong. Ka Joint Action Committee Against